Hai ka kristenguk pa badu kuan badu men sem ba kuin ka jinga e jong try jong Jesus Christ ba ka jing e jong blai lambar ka jing slok jong men sem ba kuin kin don rankan bat phi baro ko hen men ka prabi e ha ka ne ka mas ba kuin ngi dwai how blai chai kan ran nang bo nang thau nak banta kane ka mai mariang ka mai ram eo Mariangi ukun ben rio. Bahka jing ie ki jing snai ublay un sai kui no yakane ka jing pang coronavirus nakane ka slap pertai nakane ka ri baka jilla jongi khnang bingin light na ka jing ma ka jing seer baro bat ban yai shakri yo blay ha ka jing ko jing kia ha ka med bat ka men siem Hakane ka mas bakhuy ngidwai kerpang ru nak benta I rikanti mar banyang bat kong Loriana Mary Angela kahit kibarak he kasngi kha ka jongki ngidwai boblay nang thesay ka jing kerkhu kerdo halar jongki man la kasngi rengkat ki bahi ng sambaro ngiangu adam yo blay chai kan ran nak benta ka jing kerkhu kerdo ki jing koy jing khia bula ai hangi rengkat bat I doli sulai berki ngasam Ikong Australiana Meris Imyong bat ba bolando lengdo nang bri sana I Sosiana Simyong Hawi Sambok Simyong Boblay la kerkhui ki hakijing ko jingkia ngi nang duai boblay nang darangkat bat ki man kasngi magijing tmu babahajing ki barokin ulong hakaman bukhui ki joblay Ngidwairu nak benta kini kijing tmu ba per jong kinman ki para jong I timar banyang Matthias M Rai Cecilia Marbanyang dan Boxstar Walang Lina Talang Eraldo Kriam Shai Pranay Doling bagaying sem Anita bagaying sem Emilia Nong Kenri Pritilda Kayang Precious Khongdup Ricowell Kayang, Doni Mukhem, Brandon Huben Kharkangor, Intog exam, Belabanto but pass back exam, Ya Iberenica Langsti. Maria Baro, Ibn Kamlem Kijing Duai Kijungi. Ablay Tsaganran, Ban Ai Kijing Kojing Kia, Ikbapang Wisdom, But Banda Ban Keri Kibakoj Bakia, Ban Ya Shekri Yami, Hakijing Suk Jinkmen, Hakijing Kojing Kia Kamed Bakamen Siem. Ngidwai kerpang nam ta ki min siem ke boblay la khona shilade kerpang e nak benta I Ben Hill Jerome Shulai Anastasia Pongrog Humulinda Kayang Rosemary Wajri Demerson Lengdo Herman Lanang Lucia Kan Mauro Stephen R. Kongwir Kelvis Langsti Kuswar Kharkongor boblay un ai haki kijing subneng ka bom jukut ka bakham kloi lada dang dan kam kijing duai kijungi hanman prabiye tungan penbit penbiang ilade ban diang ikini kijing kerkhu kijong blai dak vasai sisien ni pan map kala kijong kilai kilat kijing klot kijing duna breu jungi baro nga phla how blai bren bor baro badhapi ko hanman ko para Bangala le pop sibune daki jing perkhat madiki tien daki kam madiki jing le klen daki jing le palat jonga daki jing le palat jonga daki jing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpat yakamar ya bukuy kabaya sa kathai suti yaki angel bukru kuy bari phi ko hanmen ko para bandwai nak banta jonga how try ublay jongi Ublay beren bor baro uni snai yengi beren dalam ma biki pop jongi uni alam yengi shagijing em bom jukun Ko try to isnai Ko Chris to isnai Ko try to isnai Tung ni duai Ko blay kajing klain jong kito kiba kermen hami To snap isnai kajing ut jing nam jongi Bat namar bak lam mami Kajinglong breu bayab jongi kamla banlay ay. To ay hangi brabor kajing yarap jong kajing ay jongi.
bada kabangi imsngi yaki hukum jong me ngin la pensngop ha yame ha ki jing tmu bad hakikam jongi kerkhu kerdo ablay tegenran bad pen urlong ikine ki jing tmu ba per ki bakine kin men ki para klawan ra hakaduan ki jong me ki ba pang wisdom ablay tegenran to ai no kham kloy ki jing koy ki jing khia ya ki ba koy ba khia to da to ri to smasuk he ban bet ben biang ka yai ka yang ka trai ka bari ki men sim ki ba kordor malak khonna shladi ha ki jing ye ki jing snake jong me to ai no ha ki jing suk nang ka bom chukun now try jing ji square sukun jong me ubay em mer basan sharang kat bat me ha ki jing long ka we jong men sim ba khu we ublay chu nam la chu nam